Ngakwa ban pulih kan ni por na kan ni benta ktien ke jong blai no Matthews kal nong ka ba shipo kan ni khot ka ba lai pu ar ktien ke jong blai ka ongom ni uno baro ti uban pla yang hakmat kibrio ngaru ngan pla ya hakmat ukpa jonga ubhabeneng re uno ru uban len yang hakmat kibrio ngaru ngan len ya hakmat ukpa jonga ubhabeneng Ngai kublation en kong ifi we baro haga kerteng ke jong Jesus Christ man ngai ke kubor ke ke sngi haga ke step kan long jingker ku ifi ngai bu try per ku ifi ngai bu try pen sla ifi ngai try pen dap ifi de ke jing sup de ke jing kemen man ngai bu try pen dap ifi de ke bor ya ka ba finang la ban shashkor ke ktien bat ya ka ba fila ban imru na ka benta u Jesus Christ man ngai ke ktien kan ai bor ifi haga ke sngi ke ba menta ka subject lene ka kata ka pang pedeng ni ka banga kwa ban kren ha ni ka sngi ka lam balada phim shakri ublai ha ni ka perthai lada phim shakri ublai ha ni ka perthai finam dan benta ban shakri ublai ha beneng kata ka subject ya ka banga kwa ban kren ha ni ka step ka bamenta tading ta hang ni hap ngapuli ka ktien ke jong blai ngai i baka ni ka dei ka bau jisu ubatai shai ya kita kinong snap bat katahi kan long haga daga sngi jong jing bishar kan long ru haga daga sngi ya ga jing pla baga ktien ke jong ble ke kren shai ni bau jisu ukren ya ga ni wang uno baroti uba pla ya nga hakmat kibrio uno te uba pla ya nga hakmat kibrio ngaru ngan pla ya hakmat ukpa jonga ubah beneng Tading ta upol ukan mau ya kan ke jing ong. Bading tau ong haga shiti ke jong ushik inong room. Nong meneng kong ke dekat bakat real ke ong. Namar ngam snole ran ya ke gospel ukris. Nabakalong ke bor ublay ya ke ban penim ya way po way ubanget. Ya uju neng kong bat ya u Greek ru. Namar hakala pen pau ya ke hok ublay da ke jinget. Shaga jinget kat kumbala tho. Rei utau bahok daga jinget un yoim. Kani kadai ka ba upol ukren. Upol kan mau ya ka ka ba jisu. Uong hagan ka lenong ba shipau ka khot ka balai pu ar uong. Uno te uban plai nga hakmat kibrio. Ngaruan plai u hakmat ukpa junga bhabeneng. Tading tam kata ka jing pla ka umde e tang ka ba fikren. Rei ka deiru kata ka ba pi penpau sya ka pertei. Ba pi dei ki nong buat ki jongno. Dia tang ka basyukran rei ka baleru. Tadeng ta ka kishiti shu Jacob ka kran shai ka ta Jacob no ba ar ka ni ka khat ba pun rio ka ong kum ni ka ktien ka jong blai ka ong namar kumba ka met klem ka min sim ka long ka ba yap kum taru ka ta ka jinget klem kita ki jingle ka long ka ba yap ken ka met klem ka min sim ka long ka ba yap ka long kum ju ru ka ta ka jinget klem ka jingle ka long ka ba yap Bon ki brio ki la nget yu jisu ba ladang ikran lei chapang ka jinget hagane ka jela ka jongi kat kum ka statistics ngai i la kum ba 90% ki dei ki kristan Henry kata ka dei ka jingkeli ya ka ba utrai ukeli hagane ka singi hato pi kloin empat ban pla ya kata ka jinget ka jompi Hato pi plan ya kata ka jinget ke jong fi haki kam ki jam ka ba pipi trai man la ka sngi hato pi plan ya kata ka jinget ke jong fi haki jaka pule ki jong pi plan ha kata ka jaka haka office ka ba pipi trai kam ne haka yo ka hat ka ba pipi trai leni haka no ka kam haka no ka benta kumunong ya akali le se pi plan yo Jesus Christ tadi pipi lagi nong sajan lagi mystery lagi no ki jakam ke pipi tray hato pi plan yau Jesus Christ hato kita ki ba don hasnda jong pi kiu in ba pi don yau Christ namar ki breu ki ba yo ki david kita ki ba pi kendu man lagasmi kam dei gitu pi kendu hateng ne tang sisien lano hendrai kita ken ki baya kendu man la kasngi hato kita ki breu ki in ya pi ba pi don yau Jesus Christ hato pi plan hato kata ka jingem ke jong pi ka plan yau Jesus Christ pi shakri hishan yu blai ne fi shakri tang ga sngi blai
ki breu ki I kata yo ban ado skining kong ado sisa jan phim shakri utrai phim plai utrai o ki breu ki tip ba phi dei kita ki nong kit niam le se tang ba haga jing trai pat ki yo I ba phi long de kom wei phim pla te ya kata ka ba phi nget te dei ta ka tien ke jong blai ka kran shai hang ne ka ong ba kata ka jinget klem ka jingle ka long thik ka tu ka met yap kata ka met ka bam dan shu ka men siem ka de ka met yap ka met pot Tadeng tau try ong lada pi plai nga ha khmat ki breu ngan plai firu a khmat ukpa junga ba beneng kamut lada fila shakri shi shayo blai na do nang ne na kindau pi plai shi shayo jisu fi sakhi shi shayo jisu nado nagane ka prathai pi em ka jingem ba ki breu ki pet ya fi ki I shi shayo jisu Kabami na pi ka David tang ka jong try, kabami na pi ka David tang ka jong ujisu. Kabami na pi ka David tang nakakatien ka jong blay. Kabami na pi ka David ka pendon buram you blay. Oh, to ai bakan long kum ta. Ai bakan long kum ta bagi ta. Kiba pia kendo man la kasgi kinong shisha. Uni lane kani ka dai shisha kanong pla, kanong buot kasenran. Kita ki blak khot no. The call out once na ka ecclesia na ka baong hagaktin Greek ka bakot ecclesia ka bamod the church lani ka balang ka bakran ru ika ya ka kurim ka jong Chris hato fidain em ka balang ka jong Chris fidain em ka bait ka jong Chris fidain em ka nambot fidain em sisya kita kinong pla kinong sakhi o Chris tading ta kwa ban ong ifi ka kasgi to ai ba pin pla yu jisu pla yu jisu man la ka smi ha ka kam ge jong pi ha ge jing trei ge jong pi ha ge jing le ge jong pi ndei ba shu thiang tang ka ktien juat ka kam shu ibang tang ka ktien le shu smo thiang tang ka ktien re ka kam pat ka de ga ba thang to ai ba pin long shisha kita ki ba pla yu jisu ke ga ta ka jing pla yu jisu kan mau jisu ha ba wan shne shi perthai udai unong yarap u yarap ye kita ki badan kam ya ga jing yarap ya ki bapang open khia ya kita ki besate ki ksoi upelat ya kita ken ki badon ha ka bendi mo ki besate ha ka pop wan man pelat ya kita tadi ta la pen slek kerpang ya jisu ban le ya kata ka kam badeng ta utrai ong ya gani lana ngapuli ru mo no ma thia slong ba arbusan ngani khat lai punyo ko ongom ni onda kumta kita ki bahok kin ya tho o kin ong ko trai menu bangila yo I ba melatngan bat ngila ai bam lani melasliang bat ngila ai di menuru bangila I ba melong nongwei ba ngila khat lem yame lani balengkhut bangila penkup jan ni meno bangila I ba mepang lani haka bendi bat ngila wan hame pi kade ka jinglengo asda kata haka sngi jong jing bishar ka bautrai ong pila le te gini ki baro bagi kita ki nong pla ki jong jisu le kita ki bahok ki jong trai ki snowling ngo baru jisu ong kom ni utaus im ti ula ya thu bula ong ha ki shishang ong api ha ka ba pila le ha wei uberitam na gini ki para jonga pila le ken hanga tadeng ta kom kita ki nong bot ki jong jisu kata ka jing pla ga jongi ka dei kata ken ya ka ba ni ai bam ya kita ken ki batngan kam de tang kata ka bam ka bakin jado ladang ila aga ba Henrik ta ka bam ka bakin jam sim ni ai ka ktien ga jong blai lani bangi sliang mo kita ki breu ki sliang bangi ID ni ai ya ka bam ka balong ka ktien ga jong blai ya kata ka jing sliang ka ka bakran ni sim akut ni kai ki spang sim akut bagi opdiang ya sim akut Bangila long nong way lesi kide kita ki breu ki bala jenai no blai dei mapikan bapila atrasitam bapila wan lam ya kita ki nong way kita ki bala jenai no blai piwan lam ken syakata ka jingjan le ka penjan kita ki breu ki bala jenai no blai lang ba jong pi kelalong kita ki nong penyesuk kababel ka ong de kum ni hakapo balengkut bangila penkup jan kita ki breu ki balengkut ki breu am ki ba em ka pop ki long lengkut tadeng ta ba pila ya ka ktien ga jong blai ula iPad haki kata ka buram si saula ka apat ya ki bat ki lalat na kata ka jing lengkut jong ka pop
Kababal ka ong meno ba mepang lani ha ka bendi bagi lawan hame. Kadengi ban pen khia ya kita ki bapang ha ka mensim ki bapang wat ha ka do ki bapang shisha ha ka ta ka jingmut perkat. Kadengi ban playu Jisu na mar nga kwa ban ong ifi kamdan ka dawai ka bala ban pen khia ya ka jingpang mensim ka jingpang jingmut kamdan ka dawai ka bala ban pen khia ban ha ba pi playu Jisu kita ki breu ki bapang. Bata ki breu ki badan haka bendi ki bala syate syakhom haka bor jung ka jingpang haka bor ki jing syapting haka bor jung ta ki ksut haka bor ki jing sosi pi kran ya ka kerteng ka jung Jisu pi pla oh kita ki breu ki ya ka jing pelat badeng ta am ka kwa ban ong ifi haka ne ka smi lada fi syakri utra haka ne ka perthai pi syakri shisha kumni bad havi syakri pi pla yeu Jisu bagi brio bagi asngau ini ke kerteng Jisu bara bagi pediang yang ne Jisu ki pediang ye ke jing perlat ki pediang ye ke jing pen khia ki pediang shisha ken ya kata ka jing pen khoi ki pediang ye ke jing em ha bagi pediang na ka ne ke jing shikri ke jong pi utrai ong shisha nga itu ye pi badeng tan la poi ha beneng namar bi pla pla ye Jesus Christ Jisu un pla ha kamadukpa shisha uni udai ukon Jangan. Tadi kita aku aban ong ifi, unong bah me usyakri mo bah. Tadi kita aku aban ong ifi. Lada film syakri ublay hagan ka pertai. Lada film ka jing ka balong kum ka jing jika bangala hikai mentan. Ya ka ba fin ay u Jisu, syakita ki batangan, syakita ki basliang, syakita ken ki balong nongway, syakita ken ki balengkut, syakita ken ki bapang ki badana ka bendi. Lada fila ai kata fila pla yaki ya ka kerteng ke jong Jisu baki yo ke jimpen kia jibelat train pla ya piru akamat ke jong pa benai la filan kamal akot Jisu ru ong fi ngam itu ifi unlen ya pi akamat ku pa benai tadeng ta kwa ban fi lada fi kwa ban syakri ublai ha benai syakri na do menta kat ba pinang don ha ke pertai Angai utra ai bor fi ni ke sngi in dwai bu play on ai fi ya kata ke jing pen sla on ai fi kata ke jing slor on ai fi kata ke jing tip on ai fi kata ke jing songkhia on ai fi kata ke mensim ke bapang da ka benta si syakini ki brio ki bapang ban yu ki bagi jot ke mensim je fi kan pang kan wan si syakata ke mensim je jing smos ai bu fin le ai ke ha ka business ka jong ku pa je fi ba benai Bakwa abanong ifi lada pitray hagan ka business ka de fin penroy yak hima ga jong blay. Tadeng ta fi haban penroy la fi miran mentaro ne perthai fi na miran mentaro ken habnang kan mau laingut itu kan ra wai no san we ai artalen but we wai tang stalen bakini arngot ki tray ha ka business ka jong ne kan ra bakila ya tray bahado kata ba kan ra upan ya kata ka jing ken document na mar bakila penroy ya ka business ka jong ukpau bah benai tu way yo ada talent uklam la e itab akhndo uklam penroy uklam la business utia asni se ushang makia ni shatai uklam la ban penroy uklam la business tadeng ta try udah bitar yo kan rat udah bitar record ro ya kita syakri jang bad ong kom te ini waktu ko jat berat station bedum station bedat benia kan long dari ki brio ki syukam ila dia bangi long ki kristan ne kinong bot ki jong kris ladang ngim leye ladang ngim dan mentai ka business ka jong try Jisu ngim dan mentai ero ama benai tadeng ta ka mandwai na kam ta chuk fi ne ka por man ta bo blem ai bo refi ya ka fi la ban long shaki kinong pla ki badon bentah ka business ka jong pa ju fi ba benai ka business ka jong Jisu Kris ben penroy ka ma ka jo ngat bu play on ai fi ka bor ka ta ka interest pindan si sai ka ta ka jing ngobang ban le ai na ka banta ka hima ka jong play ni duai ni ka pon banta try nga duai nga ai ngo e me ko pang yo ban kren ni ki khon ki jong me ka ne ka sngi patrai si sha la dangim shakri me ha ne ka khndo ngi tip knai ka ta bang nom la ban shakri me ha bneng trangi tip ngi nom la ban shakri me shabam jikut la dangim shakri men ta ka ba shiklip mat ngi la ban ong ha ne ka perthai Try lada ngim tray kat bangidang yo ini galat haga bakin jadok nginom la ban mudur nginom la hiru ban perkat ya kata ka ban sawan ken ya kata kari ke jome ba try nga duai men kerku ni ki kun ki jome
ai bor gi ke trai dom da si perslet dom sim ko ya blai pendap gi da men sim jo jing so kya pendap gi da men sim jo jing so ye pendap gi da ka bor ga jong me ko trai gi la go trai ban le ein na ka benta ka kerteng ga jong me ban na ka benta ga hima ga jong me begini don benta go trai ha ga jing pun roi ga hima ga jong me begin ai ga ktien go trai ga ti ba tangan na ga ti ba sliang go trai ha ga ti breu ko na trai ki balong nong wei kita ki bala jingai na me ha ga ti ba lengkot ha ga ta trai ki bam don ni ka ta ga jankop ba trai ho chi sha ki ba ta ki ba don ha ga jingpang ki ta ki ba don ha ga bindi go trai man ai ka bor ni ki kon bakin le ai na ka benta kita dua ga ka khu fi orang perkat ya tang yaladi ini perkat itu bahajan jong fi perkat itu ki pramar jan fi lar ka dei hak snong la yeng ki jong fi na ki jing tre jong fi ki kam jong fi perkat yo ba ki don ki ba kum kita ba fin yo ban playo jisu ba fin kren ya ka kerteng ge jong jisu ya tip ka dei tang ka kerteng ge jong jisu ka bala ban pen khia ka bala an plai ka bala ban ai chingem kedua yang agar kui finom daga sengi finom shong tia thail ne finom shong kelan mengor haju an riba pin yen bat ya ka ba fin let ken ban plai yo jisu kedua yang agar kui fi ga ne sengi agar tengo jisu no penem amen but amen amen tran agar kui fi wanum shong sa haju ban chulong sa tang riu niam rekla de ya fi ben yo men sema koi ba fin shong agar ta jaga ya ka ba blai pen sa ya ka ba filaban plaga ya gospel try to kui fi in say sham yang sai kasni blend ka bronjo amen